Hadin bagi nongtrei jong ke Dr. HG Robert Hospital Shillong. Kila betengnya kejing persa jong ki halor kejing hiar kejing syakri ke kot ke kia hakani ke hospital ke baki trei. Henne ke sengi ke arpenyo torik unaitung usianya Administrative Secretary jong ke KJP Assembly Reverend NS Power ulai kendu bagi nongtrei jong ke Robert Hospital man sengap bat pensyaru halor ki babon kejing keli ki belabo de nongtrei jong ke hospital. Ni nak kaliang jong ki nongtrei jong ke Robert Hospital nilai keren kat tu kat ni pada pastor Pawa ke ka jing syam jing ki nongtrei ka Robert Hospital temi iru ila ai ka assurance ba in court ka executive committee ke ba kham ke nam ta ka Robert Hospital na kaliang ni ki nongtrei ni dawa ba nim dan syak ka jing syanya UMS Dr. David Ditariang ti kilabon ki jing keren ki bangida keren hang tu mi iru la pensngau na kaliang jong i ba iru iong ba imdan borsho kila shimti kita ki special committee khat wengut ki bade hakata committee temi iru imdan syakanu kanu kaliang kejengir imdan syakatur imdan inun padeng temi iru ikwa hi ba in kwa ban khat kham kerke ekanika executive committee kham kerke banyakan haloka jinglong jimban ha ka hospital kejengi jing sto jonga te lada kibreu kitri hok ya kam kan sim la jahadu kat ni bangi ki nongtrei mi syakmat kadon ke ek selenden kabam syai kabam itnat karkom trekam ka jong MS dada step down MS minta tharai ki bon ki bakwa ban trei ha commission hospital ka jongi ki bon ki bakwa ban syakri ka hospital ban syakri nam ta ki nongpang ban rai ka jimhab kiu ya hospital minta sang kat nong indap si spa snem ndai PE baka hospital ka hiar kat ni hato ngi kimen mo bangin rakhe kata kadap sis pasnem kata ngabu ka jingkli iwe baki dikhat jong ka balang temata ki buan ki ba ai donation menta sya ka hospital jengi hendai menta lak anong ngi jukham mi osmau shu wat haki balang ki bangi si syong mo ki jiseng ba si biji steng ni alhamdulillah tementa ki beri ki ba ai donation sya ka hospital ka jengi ki dong ba syando kata ka pisah ka ja mono kay mapandon kami kata ka pisah hatula da ubor bah khli do mundan kata ga jingkit khli nuki ngi ginong treng in syanya haba ma uhi dala diu lo ong ba syanya shu ikinong tre tengi sutunat mo kinong treng yo so na kata kentin jong bah do kata ka jingi le ladang ngi klempat yo ngin rem no ahmat ki hoi ki babon menin ngi la esngo bu ki ong ba ngi rem hakmat ki khat wingut hanrei kam dei ka jing rem kene ka dei ka long ngi dei ki brio ki bet brio te blei ki brio ki basngu thu haba pipan ke por nangi bangin ne trilang ngin ailat iki henrei la dala kimle ai kamut ngin hab biat biang ngin hab mi bai hi kumni sabat namar bangin syong em le lam ta mlahi ban long yan rei ka e bangi ka mi pastor phawam ta ngi ong ba ka committee jong phi kala ban ap na koi ka por henrei kinong pang kimla ban ap namar ka yap ka im mla ban ap kam dan por ba kan ap yanu inuru de kata ka jingi keren mi phawa jika ai kebanyakan kerana pastor Hawa pada yang ba ailat ini ngin khot hi taki emergency meeting ai berkhoi berka assembly bangin le ngin rai kani berkhoi chaka committee de ngi ong batang stio ri ong to yai syak lem kendiam ba ai por ngi sakham kat tu kat ni de halor itam ngi ong ba ka committee kala ban up ri kayap kai emu nong pang mla ban up de kani kam dei ka ong dei bong ong bangi ngi pendem hakmat juki handai kadai kata kamensiam bangi hab ban yesha ya kejeng kerpat juki nemar ngi dei ki brio ki betip brio tu blei ngim dei ki riu dakai ki riu sniu ki riu sme ki brio tu blei haba ki kerpat ki riu rang ba ngi hab hi ban sengap yang ngaban pan pawi ki jing ki bagi ki dan bat ba ki kwa ba ka assembly kan simtiai ki kam jong ke hospital namar ba di hospital kala poya ki jing kumbang mentah te ngim yi ba ka ba ngin chu sngam ga ni ka ni te ngin ha hi ban lumi committee te trai ha ni ka te ban wan te ngin ha hi ban perkhat i kata ban persyang ban lumi committee ban perkhat ka i kun